KCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Henin kasingi ka kandai trik ujembang arja pun rio. Ka khasi Students Union kala pendap ya election ka bakhan rio. Nak benta banjit ikinokit kam bathamai. Nak benta ka samai trik kam jong usnam arajar pun rio hadu arajar ar pendai. Hakni kasingi la pen benaru ya kinong job hakni election. Nak benta ka post ka bahedu kata ka post president la job do samla Raymond Kharjana claim the done by yakun persya. Nak benta ka post general secretary la job sok do samla Reuben Najar klaim dadan nong yakun persya pada kapus vice president da job sok do samla pen kemen langsan mit klaim dadan ba yakun persya lapan benai ginong job do secretary ka election committee bedairu president berim ka KSU babat mentar ko chairman ka North East Students Organization pa Samuel Jirwa nak bentar ki weipat ki nyau teli ki pos ki don hadu lai pesan ngot ki yakun ban akane ka election la sha tang shipong ngot nak we ka unit ban tap vote bat baro ki unit ki bela poi sha ka jingit tap vote ki don hadu south part teli tam ki unit ki badan ha kene ke jila bat shabar jong ke jila rukum ju unong job nak bentar ka post assistant general secretary udah samla pensyai bor langarani unong job ya ka post organizing secretary udah samla clean star Shabang education secretary la job udah samla Alaric Kharjana information and publicity secretary la job udah samla pensyai kupar M Dakhar office secretary la job udah samla Gary R Mautho sports secretary la job udah samla Eric Anthony Nongkenri pada ka post environment secretary la job udah samla shining star Kharbq ya baru kinong kit kam ki bela syajiat la ai da ka sernot ban pen scam ya ka jing job jongki Habakaran lengkot akan digasengi bapen benai kinong job u vice president berem ka KSU bedairu chairman jong ka election committee uba Dani Kriem ula pasat jingmun ya borok kidikot ki bayakun ya ka election bakim dai ban sngop her wa lakim poi syakathong bat kim dai ban dan ya ka mensim sngoram ban pet seng no ni ban perkhat ban dik seng da ka wepat ka seng ula ong bagi dai ban kenmau bakila ban mi shispa teliru ki seng man la kasngi reka KSU dai ban ningkong ban pendot ya ka sarkar bat kandang yai beteng ban pendot ya hakisnam ki ban wanru ula ong bagi don jan kot sanspa teli ki unit ka KSU hakeleng ki jaka bat lada kenrit tang arphongot chi unit ru ki dekhot bashir ham jong ka KSU ki don shipaw ajar ngon bat ka sarkar ka diban tim baki shipai jong ka KSU ki bashir ham ki la dan lupa shipaw ajar ngon Chaprang ma chaprang ma chaprang kublai shibun Nilai bun palan kan ba me kapor ke jongi hang ni klemat bangan jer keteng iwei piwei na pleng jopi bat nganget scam ngatip ke jingsha ba pi itu iwei piwei na pleng joki kublai shibun ki samlarang ba ki balai don benta menta lakum ba shibna itam bat pen kre ke ni kesengi bakalong ke bajam ka jing penyat bet piat nanti ya ki ban sam no do ki ballot paper shikinong them bat ban nyow ya ka bot ka ba barosh kata las bun teli ki election ngala penyat bat ngilala ngi itu sistem ki badap ngi la ban pendap ya ka jing nyow bot haki por pra kandai beji bakat ban pen bena le la poish poduna handrai menta kasien ngi sultanat ban pen bena bat ka jing trishtam diki bot ki bathamai ngilala ban pendap ya kan ya ka jing nyow ya ki bot hakapor ka babiang bat ka badang sya yangi ki ban penbana hakapor ka ba ngenem pentot ya ki nongsong snong kham tam jong kene ka thai namar ka election bladam ngayang hang ne ban penbana ka por shipo duna ya ka result jong ka election ka balalet ti khoblei shibon rang ba baro ublen kurku ipi ban nang yai don rengkat ba ki KSU hakisngi ki snam ki ya ki banangwan ngapen kermau kene ka wei ars nam nang ni
ka KSU ka kan sakanjo sya ka jingdap ka basan posnam san pu RSM pada nang ne ka KSU kan sakanjo sya ka jingdap ka shispa snam bat shispa snam bat shirta ngien pentikna ba ka KSU kan em ban long ka nong ri ka nong da ka nong ye khon ka nong ye le ka nong pentikna banwan ra ka jing tli jong ka jaj bandriu mat cha prang klor kari khublei shiboni pi baro Knigapor, ida Barak Willis Circle, i kuai ga Khublei ya kasi kutpor ki emlang ye lok i hajing chitom hajing jing le Chabarak Willi chong pot thain dikhar to chatai Chabarak Willi majority ki dikhar bai hajing le he kutpor tang CGC kutpor jo emlang lok i te i da Barak Willi es ngau bhai iku ba Donald ngawan sakmat kudu ba lam wan sakmat hakan ni kejingale ngi ba sibun bah ki ba ya thap gerteng kinoket kam jong aseng na unit ngi circle ba fair ki ba thap gerteng mania file ki nomination jong ki mania kun ki post ki ba fair ki ba don hadu sipotuli tiana ki sipotuli kumbang ni tip lightly ni ki post kamdan ki no ki ba ya le persya dan bitang ibai nong thap ban nyu tuli pat ki post ki dan hadu live sangut ki nong yakun kinong mi khmat ki ban yele ye kini ki pos ki ban long kinong ket kam jong ka CEC jong ni katam ba thamai ring bang tip hi ba kamla ban long ba bro khat kin sha jiet lut marba sha jiet ban in job tangi bai henre ka jing mi khmat jong phi ban sim ye nomination form kata ka de ka wei shwa ka jing pni ya kata ka men sim jong phi wa pidon ba phi kloi ban mi khmat Menteri benta kabhakamyat jong ka snong ka thao par kham tam jong ka ri ba jai bri hi bro ko wei lingba ka seng KSU ka jing mi jo phi khmat ka long ru ka pen i ya ka jing slur jo phi ban ba lingkor mar ban ket kam po KSU kuma play don menta digi bon stem play so tho play tip kam dei ka kam ka basuk ka di ka kam ka ba e ka bodon kam ya ka jing Asia ka bodon kam ya ka jing yai ne scam ba bodon kam ru ya ka jing slur ban sha i jing e jing terha ki bowan man kapor ha bodon kenu ka jing le na menta ka dau ba jong ka jai ben riu ti ka jing mi jong phi khmat ban chem gi nomination form ban file gi nomination gi jong phi ban le ni collection ka dei ka jing pen i ya ka jing slur jong phi ban mi khmat ti kata ka men siam jong phi hi ka dei pen yai don ha po ki do no ki jong phi la phi poi ne poi sa ka thong la phi job ne phi sha jin ne klem sha jin ka ni election ri ta ka men sim baslur ta ka men sim ban mi khmat ban ba lengkor kan yai ne ha po ki jing mut ki jing perkhat ha po ki do no jong phi ti ka ni ka por an sedang shwan ka pos ka bahedo jong president ti mangi ti por khat hi by president ba thamai jong ka seng menta ka snem arjar arpun rio do arpu kandai lajiet filai iman borokoi yo samla reman kharjana ting khat i ba subha ba inwan khma kapus yang general secretary Play Iman Banyajiet Ye Samla Ruben Anderson Najir Tengah khot iru subha bin wan khamat
yang Vice President Pilai Iman Banya Pen Kamti yang kena kekam House Samla Pen Kemenlang Sanmit Klem dan Kenono Kajingale dengan khot I Minwan Siselo. Hakapus Assistant General Secretary Kinongile Kidan Arngut kata Samla Melajit Khongbu bat Samla Pensyai Borlang Rani. Di Samla ki vote borokhoj blathep kilong sauspa asau hajar hendriu spa lai fu khandai bat ki invalid votes kilong lai fu sautali. Di Melajit Khongbu layo syajar nyau spa arfuar bat Isamla Pensyai Borlang Rani layo arhajar praspa prapulai te lapen scam by Samla Pensyai Borlang Rani ilong Assistant General Secretary Bathamai jong kaseng metau senam arjar apun rio hadu arjar arfukundai tengah khot I bin wan chong seselo. Ipoi pat sakwe kapus kepadon kamha kapakongsan katakalong kapus yung organizing secretary. Ha kapus yung organizing secretary kinong isim benta kinong yele kidan sawut kata Samla clean star syabong Samla hopeful born maunai Samla nangri kupar malngyang Samla Samuel syabong bat kibat hep vote hangane kalong sahajar rius pa sausan bat ki invalid votes kidan sanpu saudali. Samla Samuel Syabong layo saus pa sipo. Samla nangri kupar malyang layo hendrius pa prapuar. Samla hopeful born maunai layo syajar sanspa khnai pusau. Bat Samla clean star Syabong layo syajar khandai spa san. Di Samla Clean Star Syabong lolong organizing secretary Bathamai menta kasamai terikam arjar afun reu hadu arpu khandai tengah khot I bisobha binwan siselo selection. Kawai pat kapus kabidai bat ki Samla pule bat kathok atar kabidai kapus yang education secretary kinong tap kilong sahajar rius pa sanpo pra bat ki invalid votes kidan hado sanpo khandai teli. Samla Samuel ai nong lai ilayo lai spa arpo khandai. Samla nang shingan bahalang lakyang layo pras sanspa nyusan. Samla Andrew Gary Dakhar layo praspa sabusan. Samla Robin Nestar Nongrem layo syajar votes. Bat Samla Eric Harjana layo syajar praspa sanpo. Tengapan pernah by Samla Eric Harjana ilalong education secretary Bathamai jongkas KSU mentau senam arjar arpun reu hadu arpu khandai tengah khot I binwan sini shalor ban chim kani jakasho. Mentang kipui sekapus information and publicity secretary jongkaseng tigi nong tebut borok kilong 1,000 news pa sanpo pra bat ki invalid votes kituna kilong tang sau punyo tuli kajing ya khai kajing ya le kalong ka bakhai ti Samla shelkit bok harbani ilayo andreus pa laipu pra Samla Jeremiah Potmi ilayo andreus pa prapunyo Samla Michael Mawa layo khandai spa nyo pun riu Samla Sandi Sotun layo khandai spa khandai pusau bat Samla Pensyai Kupar Dakhar layo syajar sau spa khan riu de kidkhat jong election committee baro kibala la IT ya kapor ka bakordor ka jongpi nakam daban penyat bet penyat renti
ya kani ka jeng ya jet kumba kalong mengila saki mentakasngi ki nongelam kiba nakasamoy trekam arhajar arpulai bat arpunreo katana do i balam iba biangbor bat iba Donald kibalong ru kum ki men rangba jong ngilang baro hapok keseng kibaju hikai kibaju yalam yangi bat kibaju pun kan mauru yaki nongrem kiba kum kidkhot bat kinong yalam jong keseng ngihap bandan junom la junom ngasngo ban ong ba haswa bangan ai ka jengkran langkot ka jonga sigentian ngasngo ban ong ba ngisngo benut ba pilaham ban songthat no nakaseng henrei ngitep bat ba kumki men bat kinoyalam pinom ino yang i kipara hakisngi bat kisnem kiban sawan de ngasngau banong ba kum kinoyalam bat hamai jong kani ka samoy trekam ngim don ai ban ayapi kiba labatin nanti yang i hado kani ka klip mat ka bamanta henrei ngin yapi haki jeng duai ba pinangel yo ekamet ka basyat ka baklan pinang laru ban nang ai but ai boringi nakapor syakapor kublai syubun ngaso ban kerpat lang ki paradkhot baro ban aga jing thapti sa sisien nam ta kini kinong yalam jongi halor ka kai ka ba nakaliang songknor la penbet ban ai ka jingkran ngam dadon syubun ban keren ngadaihi naduk syobangan syemti kum vice president ngadai udiksion sekretari bat udkhot belak don hakaseng labun bun snam ki mat bat ki isu ki bakaseng gesem naduk ki por ki barem kenya ine bat ngi penbut dien ban perulong ya ki mat ki bakaseng ga jusem bat nga syukwa ban kentu ya ki paradkhot ba kumbangi le don lang na kapor sa kapor na wisnam sa wisnam man pentulud ya ka shalantan trekam jong kaseng hakalor kimat ki baper sa sisien nga terwa sapi baya nginang kampen janai susu ya ka jeng trekam ngin penjanai susu ya ka jeng syakri ngin penjanai susu ya ka kom perkhat ba pentikna ba kita kimat ba ki isu ki ba kaseng kasem na kapor sa kapor kin urlong na kamta ka jeng sengan ka jeng bha bat kajing namta kajing bha kajing wonder jong ka imlang salang berkamta me kajait mereo ka basitro kajongi kinongrem jong kaseng kinaya ine kijing thabu ki bah jong kaseng nginang ye pentelun bat nginang ye penurlong rengkat bat kani ka tim ka bapila ibet yangi bapila IT yangi ba ngin pentelun ye ka selentam jong kaseng tengam dan sibun ban keren ka CC ka ba kum kani ka tim ka ba ngila syajit ngihap banya syong banya perkhat bat hadian kata let's say hadian bengla penskam hagasngi penskam pin sayo sngo ya ki isu ki ba kum kani ka body ka bathamai ka don ban karen khublai ban mai chaprang kangu gadem yu try nong bu nong thau ni kong shap nong ko ban ai khublai ya ka election committee ba alam khamat di ba Dani Krim, di ba Saman Bijurwa, bat borok kinong ilam, ki barem, klem dajer kerteng, manumbam ya kapor, klem ka jinggerap, klem ka jing kikli ka jungpi, lese, kanika election, kamjinda long, kaba ipu ipieng, bat kaba biang, dorong syudong. Ngayeng hania, ngadap daka jinglung mensiam hakaba kinong ilam kijungi nudi balam bado babanli bat kiwi nadu bangdon hapo seng kila betin yang kumpara don kipor banga syatim don kipor bikeren iet don kipor bingya don lang ka jing tamasa lang kumusyong no badon ki kap pat ngihap banyak tur banyak liat ki isu ki per kani
kapus General Secretary mengasyimti ni samla Donald V. Thaba. Kadai kawai na kapus kabakya hakajing stu ko jonga. Hapor bang tap ya nomination form ru ngadap dakajing artatian. Hatungan la. Ban le ya kam kumbai samla Donald V. Thaba ila le. Hanga simet hinga su le nganum la bunyun jore ka mo samla Donald V. Thaba ula ai. Henry samla Donald V. Thaba hi ipin ni kaya nga kata kawai. Ba uway pa uway nong ilam udon lakasap kapong. Lesi Donald V. Thaba ibyang haki wiki benta. Nga ru ngabyang haki wiki benta. Kata di kentin jungin samla Donald V. Thaba but they dek ji ai mensim di samla Donald ba nga ngakloy ban tap economic form ban don hani ban ya kun ya pos kum General Secretary ngamla adu kelam da ai ka jing kblei ya arngut kinong ilam ki bakerpang ki bala jupetin tinga nuru kasnam arja khatsau bangarung hakaseng tadi samla malinong plu bai ba Daniel Krim kini di arngut kinong ilam kiba nakapor sa kapor kiju petenti kiju batai kiju sneng kiju kraw bai but menta ngalong kumni kumbangalong ru dei namta kini ki arngut kini samla rang ba te kublish bun ba Daniel kublish bun ba manli ngatip ba pinumpat ere pinang don ringkat lang bangi but nang ni chakmat le kibun ki bangi habe sulok ngi habe keren ban kermen bakum ba piju don ringkat lang bangi haman kapor pinya don ringkat lang bangi hakini kisngi ki banwan bagi senam bagi banwan ru kaseng kajupin kay yang kawai bang hindi ban long ba ki bala akhre hakajing shisha kanu ko election uban keren hi udi tang presiden Henry hakani kentiru I badan ni kriem ila penikai marsen stang ya ka body thmai ila penikai nga shong ni nga perkat ngan myo ban kran ri nomor ba ka julong ka rukom hi ba ditung presiden bakran Henry marsen stang ka body thmai hi badan ni kriem ila ai ka jing sneng ba pej pidi ban long ki bal akhre te khuli badan ni bila ai nga ka ni por te kibun kimat bang kwa ban kren kibun ki isu bang hab ban le Henry hakani kejanmiet nganupat kren ya kata namar ba kidang bun kum ka body batmai ngindang pen wandur ngindang pen bit pen biang ba da kasngi ba pen scam ngin sa pelat kita ki boro Henry ngashkwa ban ong tangaway ya pi ki samla ko buri nyutrap tulong ki bala akhre namar ba katma nang ni kanang jur tang ni ngintien kulish bon much from klukri emslam kisu March brang Emslam Hapan gong aku apan pau ya kajik songo yo blay nong bu nong tau blay ngi kani kasngi bat bu don gat bat ngi hadu ini klip mat samlarang ba shongkono penyat ya kani ka jinglang gebret harian jok election I balong ru I chairman jok election committee ba Danny Krim kumjuru masumanai kublai ya baro ka team jong election committee hapo ajingalam jing basam bat badani bat kilala ban penbiang penbit ya kan election kum magalong ha kan kesngi masumanai kublai ru ya ki observer ki blai don rum dem step kumjuru ki press nang tadi baro ki baidon benta
ban penbet penbiang ya kan ga election ngasnoru ban ai khublei ya ki para samla ki ble shimenta ha kan ga election waladon babun ki kampoi syakathong henrei pat kumbalong dagi noinglam shkhmat ba kani ga jingi kun election kamdei ka jingi tinju bor henrei kadai tang shibenta man penyabet penyarti ya ki kamram jong keseng kumjuru nasomnai khublei ya barok ki dekhot nak keleng ke bri nyotrap kumjuru ki bawan nasabar jong bri nyotrap ban shementa ban tap ki vote ki jong ki hakan election kerpang do nasomnai khublei ya ki himmen ki jongi ki balai lam nanti yangi nadu kasngi bangi don hakaseng kajing don kadon kajing penut henrei kadon pat kajing kran kabong kinong elam kilet bat kiwan henrei kanong rem jong kaseng kayai ne ba kayai scam nakawai kapor sakawai pat sau hu pratali gisnam kajing yalan ti jong kaseng kan reutali ki general election henrei kat nang ya kisngi pini bakaseng kadang klan kadang yobor na waisnam sha waisnam kani kajing klan jong kaseng wat hapreng kajing tenju babur rukom kadai na kajing scam nongrim tang ki nongelam henrei wei po wei dokhot barnganget scam bakaseng kadang yai klan nang ni khmat namar idon gi samla ki banut ban len la dia na ka banta ka dauba jong kari ba ka chat ben riu hi pro koi kumlakran di ginong lam sakmat nginem don ni ba ginai kubor menta kaski ha bai dei bat ki mat trekam jong ka ni ka body ka bamenta namar kumba phietip ka kesu kamdei ka seng ka barai shimet henrei ka bayat rengkat ka jinge selok kum ka wei ka tim hakini gisngi ngi sedang don shu ka jing penrung gi dekhot haka top jong ka executive committee bat haka si penskam kum balong mane pen sayo sngo ya ka ka ba ka seng nang ni shakmat kan le nginum long artatien ki isu ki barem ki mat ki bakhta ya ri ba jaj ben rio ken nyai ne bat nginang penjanai kumno ban pen urlong ya ki jingthumu ki jongi hot nginum la ban kular bangin yo ya ka jingjob haman lagi isu ki bang yakun henrei kai bangala ban kular ne golong ba nginum man thaj pat wala dangi khalam ngin yang biang wala dangi hap ngin yang biang ngin yai kran yai pen sngo ya ki jing jong ka ri ba ka jat ben riu khendiat ngas kwa ban kran habang ai hakini gisngi ya ka jing ki phalo katu kat ni ngasuang tanggawe ya ki briu ki mamut ban tenju ya ka seng watnum kta ya ka ro jo ngap yo pisha kantha namar kaseng jongi idon ya ki dekhot ki bamsalia ban mi madan na banta dauba jo kajat ben riu compare lada ngiri bentur na kading na kasnam henrei ngong ipi ki dekhot jong kaseng kendai ki baningkong ki ban wan chakmat ban yeng ban kren ban yekun na menta ka dauba jo ka jat ben riu nganum dan ye ban kren kambun menta sngi ngastu ya ka wei ka jinglong jonga ya ka jing bakla ka jonga ngatrai hang ne ki bobun ki tip banga juele ban ri ba ban kren hagi jelang jo ka seng ba per menta sngi ayo ka bainong takadau prasamla shim bak yai baro kum ka jinghi kai
kenang ba pinum ba bieng hadian buat baru sekata ngai le banum keren ni menta tang langat tak ada prasamla shim bagani ka de ke jingi kai ban nget scam bang se kan duo hoi ski haba ni job ya kanu ka jingi kun jong ka seng nak menta ka ri ka jaj ben ri te tang ni kan tien mach perang klo kari Islam pak ke beri nyau tapi berok away kublai shibun kublai shujarngu ublai don kalam ngi kublai shibun kublai shibun ban ker ka tim ka jong pi bat ka channel ka jong pi kum juru ngalakum kelat banai kublai ya ki observers borok ki bawan nama ki lai bon pak borok sngi iwe den we bat mantang idang don hang ni kenden ngot ngatrai ba yuria idang don rengkat bat ngi hang ni bat kilat patai kubor kibala ringdor kibala pensapriang kubor jong kan election syaka partai borok away meneksi map ngal kum kelat mene bat kajing ai kubale ke bakar pangru kalong syiki volunteer jong ka seng kibala penyaj baik penyareti ya ki kali ya ki pajba ya ki samla kiri ki barong sini kubale shibun namata usunyang papildonok ni kasingi Raymond Shikentien nama ta kini ka leadership ka bathmai ka jongpi ngas ngobot nong kumni ka tim ka jongpi barok ko we pidai ki pliak ding ki badang me what I ba ka jing hem jong ka ding ka jing ele kan lep na pi lano ru ka baar ki bon palat ki issue railway, ILP, 8 schedule, kini CM, ter kamta, unemployment, MPSC issue, ter, kibabon, kibadana khamak jaupi, kibapi hap, ban, prat lenti, namata kabah kamiat, jong kari pekerja pentrio, handrai kab kong santam, ngakwa ban pasyat akni kapor, namar kadon kajing berbi, kabasyar kai ba, hakari kebiit ke jongi hakini kisngi kajing ngau than kajing ngau liang kajing ngau start ru kajing ngau historian lut baro batip lut dekat thamai wan nang no e nang no handrai ke KSU ngakarpat wan ra ya kajing teli jong kajat bediu khasi sashi sien pat wat ailat bagi bakwa pen pariai kari ke bi ke jongi kum kalong manta mit la basngi tho shipang dakom ni tho shipang dakom tai bat kham tam nga parem gitu ki tho raktien nong we hai ki kot kubor ki ba pau ba kini sngi benong em ngi ki bo nang te ngim don jing de bat pi ngi bo nang ning yong em pi don jing de bat ngi ka subjek ka bayar handai tang ne ka we ki ba pen prai kari bajai benriu Raymond bak tim jupi siemaki kum kinong syun la badu jat no kinong syun banyak baja kajat benriu ngidon kinong syun napo ngidon sen ki bakit ya ka bi ka ban penyap ya kajat benriu ngi ha ban kono gini ki brio la dak de dakanu ke lenti kin ha ban sngap jar ban kala bamut ngidai kawai kari kawai kajat benriu ailat ya ka jingsok jong ka jing Italy kan ne ringkat bat pi ka KSU ka persen ya ka riba jai berdiri barok kawai ka kentien kasih kalong salansar ngakaran ka kentien kasih ka bangi haban pediang ka bangi la pediang namar baling ong kumta ngin paiden tak kendet sya bangan syong ban penwai ka di ka jenglang ka jat berdiri kasih ka de ka jat berdiri ka bekarpang kabakan top yu kriamu penaru boy war bat kumta ter ngidai kawai kajat benriu lapan scam me kata dak sarkar India lapan scam me ka dak sarkar bilat ka sarkar pareng kala sign agreement bat ki CM ko ong annex agreement with Khasi chief with Khasi state instrument of taxation standstill agreement ki ong with Khasi states ingin penne ya ke stri jongi ka baka partai kala pediang ini ke kentien
ngin nong penpra yaka dalele lu ai baka la banlong kitan kajing sngau tan kajing sngau jaka kajing sngau nyam kaki isu kam jupet manobuan na senrat kam jupet nangno manobuan na sengkasi kam jupet manobuan na sengkatlik na kanyam katlik Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba e ba pinyo e ka license Pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in daga ba pihak pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum gajat jingkam jong pi Pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habro ke district ke badan hamigalaya latno tang ha is khasi hers Pila benlet bed cek office terekam jongki ke Commissionerate of Food Safety ke badan halowa lachumya. Naka benta ke kot kakya kinong bam nong di. Lawan ra syapi daga Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya. Bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.